channel. Please share, like and subscribe. And don't forget. Kane kadai ke season 2 jong ke story ki sijur ki baya it temen simha ka benta ka bakadu haba kita ki sipai kila poi ha kata ka klau kila yawat sau dong kata ka klau uwei na ki ula perta hey shani kadon baro kita ki sipai kila yamare shata shaba berta kata ka kena kala syong hakap mau kala ting bat uwei na kisipai ubal kam rangba ulaong kun wat shep ting yangi ngi dei kidong wat ipi bapha wat da imei jong pi bat ula knel la kakti bansno ya ita ikana ale laong uta urangba ale kun ita ikana ru ilabat ya kata kakti uta urang ba sipai kumta kila yakan hoy da ka jingkmen bat kila yalam no ya ita ikana ha kata ka shinong usim senyaru uladap da ka jingkmen bat baro kata ka shinong hi kala yakamen lang usim senya ulakali ya ita ikana hep balai pishong ni pet ha kate ka klau mama la ong ita ikana ngalaja linti ban let chayeng por bangawan na yaw kumta ngam nang mi shu na kate ka klau la jubab kata ka khana te phibam da ka e haba phishong ha kate ka klau ngabam kat bayo phi mama la jubab kata ka khana usim ru ula isn ya ita khana bat ula kudup da ka jing I kata ka khana kala yam namar ba kala kamen usem sinyaru ula ong hep sngap no wat yam shu ngan wani lam no ipi shalashnong ba phin kendu no yala imei la ong usem sinya kata ka khana ru kala ko ngu la ka khli em sinya batla kisipai kilai ai khuble ya uta urang ba shinong kum juru ya uta unong kenya ubastat bat ya kinong shong shinong jong kata ka shinong hi baro kawai bat kilayami no na kata ka shinong rengkat bat ka ya ken hoi risa karwai ka siaw haba kilapoi ha ka shinong la jong kinong shong shinong kilayo sngaw ya karwai ka siaw ka kenhoy ka risa kilayami shabar ban pej kilayo I ya usim ringkat kisipai bat kawe ka khana kan thai ka kami jong kata ka khana haba kalayo I kalamare da ka jingkman ka kdup yala ka khun philong kumno la kali ka kami Mei la jubab ka khun barro arngut kilaya yam da ka jingkmen khublai shibun sim kan rat da omdan mapi ngam yo isu yala ka khun ngam la ban siu kalyang ya ki jingle bha jong phi la ong ka kmi jong kata ka khana to omle le kong us em snya ula jubab da ka dur khmat ba phu samrkhi kala kunaru kalawan mare shata bat kala kedup yala uba yej usim senya aingo ya ublei ubastat ubalai don rangkat bat kane ka khana la ong kala kuna kadai shisha ba ong mapi ba it la jubab usim usenya khublei shibun yapi kisipai ki bashulur dam dei na banta jong phi ngam yo ikhon shu long kata ka kmi jong kata ka khana ta ki sipai ru ki ko ngu ka khli haba usem ula rung sheyeng ula khat ya uwei usipai bat ula ong khilet perta ba menta onam penlong ya ka jing khawai namar ba ukpa jong udang shuyap kumta on sa khawai pat hadien dala dap snem ukpa jong ha kata kami thi uta usipai ula perta hey shinong hey thau
us em on am penong jeng khawai menta namar ba pa jong udang shuklat on sepenong pat hadin kum ta la ai khuble ya baro kishnong ki thau khuble shibun kum ta ya ka kerteng ka nam jong us em senya labna kaleng kiri ki muluk ki badan hajan bat hajngai ya ka jingne bha jong udi us em senya hadin shis nampura kalakunaru kalayo iwe ikhun chenrang I babha briu bha us em senya uladap da ka jingkemen ka bakrau kumta ulapen long ka khawai ka dawai ka bahe bha bat lajer keteng yeu da urang kan sai te kumta kinie kishiying shisam shikmi shikon shikpa ki emsuk emsan ha kata kashnong kumjuru kashnong hi barok kwei kahima sima kadap da ka jingkemen bat ka shong suk shong san kublai shiboni phibaro kinong snap bat no pet sadaya like share and subscribe